Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasni. Kaseng henyo trap achek national movement ke bahap hapo kawar jantia circle hene kasngi da kajing bitar kalawan banyak kendo ya home minister uba ala akmen rembui hak bede ba kajing sya pendik ya kitrai shnong trai muluk ki basa hak te jaka kaput haki BSF uba shanya lang suchen baderu presiden jong kaseng HNM hapo ka jantia zone ulaong bakini ki BSF kila pendik man kapor ki nong shong shnong bat kabama kalong baki julet banpet ya ki kenthei basum bat ki penthut ya kalet kawan jong ki balik trai. Nakaliang jong presiden barang ba jong kaseng uba lamprang kharbani ulaong bakila aipor ka sorkar artayo bat lada ka sorkar kam shem lale bat sangap ya ke ka ba kaseng kala dawa kin sayo I ya ke ka banja ka de jaka bat ulaong shu basan pautali ki kali kin salet bat kan sajabet ke hak de jaka. Minister ula kular pansimkhia ya katu kajing lek dombor thombor ki BSF ya ki paiba nong sonstong yang kawar jangtia te ula aswa boni kendu yangi ula ongru yangi ba ula dep shong meeting bat u IG jang ki GGP jang ki BSF bat u IGP jang ki polis te halor kejingkan jengi ngisnyau ba kejingkan jengu kolong kala biang palat bat ngin suap tangkepor ba kane kejingi keren jengki kani kejingi keren jong home minister bat u IG jong ke BSF bat u IG jong ki pulit kala ne em ban urlong ya kani te lada kani kejingi keren jong ki kam urlong ngina kaliang kaseng ngimban se ngi hapsim no da kawai kelenti nama rangi iba hagini ki por ki sing ki balalek no kejing tak cak sembor jong ki pai no senong kawar jangtia hagini ki BSF kalong la long syabah palat haji sya kini ki BSF kidai ki border security force ki banpek ya karung kami jong ki khar bangla teh ka jaka bikin pek ya ki khar bangla ndai ki pen kurmar snong pat yang nong India kani kalong ke basnya si adu kata-kata marwat ki pai ba ki bawan yeu na juai ki thet ya ki khau nam ta ban bam haing kithet ya ki jhur ki piat ke barok ma ndre hashtag kani phi ke de gata ka dong ke jing ke ba ya kenduk ki pai ba shong ha bordar tenang ta ke jing pat kolong ba kini ki BSF ki pendik ya ki kenthei khna ki balek sum khamtam ha ba ki lek chabri kwai chabri pathi ngi don ke jing arten balek se la shai la chisngi un bat un thambor pat ya ki kenthei te mentang la yo ekren ye kini ke baro ngila banbor ngila penbor ya home minister ba pidai ban chimkhia ba da lelei ba ya ki kali ki motor ki bakit ya ki bam ki di yong ki pai ba nang suchna jong kate ka thang ndei ban pinwit handai la da pi kwa ban check how to border ubabu unu boundary hapdeng kane India bat ka Bangladesh mde ban wan hapo snong po thau ban pan ya ki kot kali tang sulap ki kali ki berit ki ba uing surum cheneng ki ong ai kot kali ni na kaliang jingim siai hap ka kamram jong ki kam de ka kamram jong ki ban check ya ki kot kali la de ban check kot kali ke de ka kamram jong ki investment ki MBI ndre pan ban u ak LD pat kum ki pulit ban check kot kali kane phi ke kalong ka jingle kurmar jong ki kalong ka ba I hapsu ta ka daw ba ngi wan hang ne da ka jing saw dom ban ikundu yaw home minister de ngi la kren hai ngi la kan sani bhaya kan ne ka kam yong ba na kaliang ka seng ngi ai por ya ka sarkar news ngi ba lada ka ne ka jing thambor ka dang yai chkhamat ngimban se ngi hap yai do pai ba ban tham da ka bor ki namar BSF hanti po war jengtia ki wan na Kashmir repale ki le ne kawat ngim khang kita kajing check ju ki kita marblak rai soba wat pendik ya kita ri muluk wat pendik i traisno ngilakan da basai bat artayo ngai po yong ka sarkar tang artayo ka dai ban kontak ya ki inspektor ya ki BSF bagdai ban sangai lakim sangai ngilakan da basai ju minister ba san pho kali ge chinem kan hian na shlong ngimtet ka ge banja ngilara da kata namar pi ngim sola sha su igni jing sha pendik jungki
parok ke prasnam hangte po bodang namar pim sukun pidal ngan pusukun mau kanai kamdai kesempen kom sisen le kadang jing pin ibor jong ke H&M warjantia satu bat ki BSF dang ini kisni ni bana da ye kadang ke pin ibor sa UBSF bat ki dikot ki su warjantia tingi snow bon ong ba kini ki BSF ki debet sutu i kadang jungki kakam ku jungki kalong ban pek ia kita ki marblak ban pek ia kita ka jing wanrung jing mi jing kar Bangladesh na ka wei kari sa ka wei pat kam de kam jung ki ban pendek ki tresno de ne ka tau ba ki kum ka jak belreu kum ki pajba jalam klia nginom sya ia ki kitam BSF nama ngilai i kum ki de ki nusa te ngi kermen ba ka jing kli jung minister kum ba keluar ni wong bang ada keren UIG intelligent jong ka BSF ro lakhot yo home secretary jong jalaro megaliaru lakhot BGP ru ban jong jalaro ba banyakan ro kane but what home minister ru ong gan mansua kimlong BSF kene hal tan datang kane ka platun ke batmai ngirayaken batip kiwan Kashmir ne kiwan Jharkhand Chhattisgarh ne kiwan ne pi ya kata jengkem nong tu jengki nimkhang yong ba sobha wat pendek ya kinong snong wat pendek ya kita ri trimlok wat pendek ya utrajala wat pendek ki lokal to namar ngiyo ka jeng komplain nda ka por ba ten ki parari jung yang tawar kilek sabri ro sa pendek ki wan na bri ro sa pendek tingi ni da ka jeng so bitar sang ne ngi wan ni kendo yo kum star o ngala ngila ya pun lupa ni ni tingi ong sorkar lada kan nom ja knang nom ja ai so ba kum ka sorkar i ka haban sin din kli na ba ya ken bat ki BSF ba kim de su pendik nang ni sekmat ya ki para dok ki prasna mengi ban te po thanyu war jan te bat ngla ken da basai bangi de nom snap ki no ngim sop su no namar ni ngim la sa bat ngim la ban supet kai ke jing jong ki tari mulok ki ban te po war jan te ngi kermen da ka sorkar kam kwa ka nom ja ka ai ka haban simkhia ya na kam la kwa ba kan ja ke ngi la kan ba sai ba ngin hiar na central buri ku masan pau ru pokoli la dak ja ba ni BSF bidang pendek si pendek ya ki paradok ki prasnam ya ki tari tremlok bari ki nom sdong ki badan ha ta ka tan fa ka dai ka jing